ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Kaseng samla maulai pelun hapok kejing yalam jong Presiden Ubak Samuel Biam kila lek banyak kenduk yau Vice Chancellor ke Northeastern Hill University banyak keren bat ban ai da kejing tok halor ki babun ba ki kam non-teaching staff ki balaj hapok ni ke skul ba bat ban penpau ya ki nong penya jong ni ke skul ba bagi dei ban ai lat shwa ya ki samla khasi ki badai ki trai jella Ubak Samuel ulaong baganihu kala penmi ya kejing pen bena bagi don kat sauteli ki kam ki balaj ki bahap hapo ke group B bat shispa saupo telipat ki bahap ha ke group C. Dan nagaliang kejungi kejinglit ya kendu jongi nagaliang kasang sama pulun golong ba ngilit ban ya kendu halor kenong rem ba ki babun ba ki puas hang tu ki dan kemba shispa san penyo teli ya ka ba nagaliang kejungi ngilak keren sai ngilak dan kejinget per kejinget hai kejinget tai ke ba kham simpur khandian namar ngikwa ba ki samla jagajat meriu jengi ki samla jang beri nyutrem habaki apply ya gini ki pus ki per ngikwa ba meki kinlong hakmat do bakin yo ya ka kam kejang namar ba kajing lendiar jang ki samla menta kalong habidi ba kajing kerdu jang ka kam kejang tekani kadi ke chance you know mata ki samla jengi ki belanang astat ki ba apply ya ki pus ki per ya ka bangi kerpat ngila pressure ya u vice chancellor ba un kampai khmat chaki samla trai muluk kata ki samla jang jat beri gujongi jang pai ke beri nyutrem te longkum kaleng nakaleng sang samla mulai pulun ka baju trai nak mata ka welfare jang ki samla ke bang jupet jukmi ya ki samla Allah haki bentak per lah haka yok kam yo jam lah ki kam sport lah ki ki bentak ki ban kentiu ya ki samla lejong takata di kejing terkam jong ka sang samla pulun dan nakaleng kejongi de halot ni kanong rem ngila keren sai bangila kerpat bangila request tikna hiru ba ki samla try ri ki di banyo kam kenyo ya kam kejang preference kandai na penta jong ki sha namar pigi kandai hu kandai ke central university kandai ke central university labanong central university namar ba ka hap ke central ha ka jing pet jing khmi jong central le si kadang ka jing le syukur hang ni hang tai ka jing le syukur hang ni hang tai nakaliang jong ki bor bahalor ban thapat haba kadang ka jing lak kam kum ni ban thapat ya ki bri jong ya ki bri ki banabal tengi ngidon ka jing sokhya halor kata kanong rem namar ba hadir mengiya lenti hadir mengiya ayo sngo ba kadan ga jing thap kam hang tai ha gini ki por ba kisngi ki ba menta ba kini ki bri ki banabal ki bamdei ki try mulung ki yo space ba menta hang tai lamba ka jing rap jong ki he ki han hang tai takata ka di ka jing yo sngo ko jongi tan nakaliang ka jongi ngi la karam sai ba ngim kwa ba ki we ki jat ben riu kin yo ba rong khli hang tai ho ngim ong e ba ki long fit ban trai ki long e ban fit ban trai hen ha ba ki jat bri jongi ki la long fit te menta nama ki la biang ka jing nang sa ki la biang pura ka jing nang jing stan ki la long fit ban trai ka kam ki la long fit ban yakun ki exam ha ba ki pass ka exam ngi nakaliang ka jongi ngi request badai ban phai khmat sa ki ni ki samla ki jongi kata ka di ka jing kerpat ka jongi ban nakaliang jongi ngong pi kum ki kum ka sang samla ki pe sang samla mong plun hi ngi kerpat ru namata ki ni ki samla mulai ki babun ba hang ni snong jongi ki di ki ba samla ki lang asta ngi kerpat bala dadon kala keltiru ban yarap lang yakiru kata ka di ka jing request ka jongi hering ngi pe lang kulum ya borok khoi ki pai ba jo ka beri nyutra pi ha po snong mulai bi di bersu thu sai ngi hang ni ngim tu dan ka jing pen per hang ni ha po snong mulai bi ki jongi la kum thup ya ki nong snong ki per kriam penar bhoi wa ulengam keju kita ngimjudan kejing penyeper ngimjudan kono kejing ya isi iwe ngi ya song ya kedup ngi ya bam ngi ya im si perlok hata kejing ya liti kejing kata ka di kejing long jong kedur ke sedar jong sno mulai judan kono kejing thanglan habakiwan ban apply kam habakiwan ban trikam terjam lah kalau ke kam ka beril ni ka kam ka bakhralo ni ka kam ka bepedeng kata ka di kejing long jong kejing long susur jongi ki no mulai bat sakaweru ke bangang so ban ong ba wat ya ke exam ru ngi thui pi wan bret so mulai ngim judan kan kanu kejing liang persa pi iya gini kisni por lek kanu kejing persa haboi dei baktu ke benta hari ngi kanu mulai ngilong jensur bensim ngiong ba ngim dan kanu kejing thang persa hari lada kade ke por ke bangi hab ban lek bat ke benta ke badi ban lek ngin selai hari haboi dei bakni ke mat ke benta ke bangiwan ban kendu yo bas selor jang kedehu ngi kran salan sarya baro bagi dei ban yo jing mentua ngim dei bagi bar selakin penya ngim dei bagi bar selakin penya ya ke administratif ke per hapo kenehu kata kade kejing request nak kalian ke sang samla pulun nak kerpa
paru ya ki perdok persnam ki jongi buat num sim bakla ya ke jeng ya ilenti ki jongi ngi kran nak bentak ke jeng bentoy jeng ki paj ba jeng ke jelahi kam tam ya ki paj ba jeng ke beri hunyo tram kam tam ya num tak ki samla ki badan hapadang ke jeng ki nak bentak ban yo kam yo jam ban ya ilenti nak bentak ban bet ban biang ha ke bide bak kam ke jam kata ke de ke jeng angnut nak yang sang pun ngi wan ban ni kendu ang thi ke de halor tak dong rem hoi ngani tu ipi hapadang ke jeng ya ilenti ki jongi ngani tu ipi ngisiam ba hak sistem kelola hak orang fly idan ke teaching staff ke baka pus kalai geduk mbasi sepak teli ngisngau benut ngisngau dia mensiam ba ki khasi jongi ki duna pelan banyo kam haja banyo kam yo jam hang tei banyo ya ki pus jaga teaching staff lam baklai mat si sepak tam ni duna kedan ki pus ke ba kiladap ban le ya ki exam fair ki jongi ngani tu ki jat meriu nyu tra dan kembatang sangut le hadu nderungut ki bayo ya kam ya bayo ya kata kam ke jam hang tei hatu kam de ki jeng benut ya ka opportunity ke bangiyo apok ke jela ke jongi kata ke de ke jeng angnut ke jongi ban ngai tu pi on dah bangilaya lenti ni siam ngilap bagi dan kijing duna de halor ke nang rem bangi le hang tei kalom ban penjeng skor ya UBC ru kena baun su thu ba ke ba ka sang 90 ka yang selensar nak bata jong paro lang kamjur nak bata ki paj ba nang sang jong snong molai ba ngilai hang tei ke de halor ka kanang rem nak banta ka general welfare jang ki paj ba jang ke beri nyu trap kam tam edam tak samla kata ke de ke jing ang ke jongi le si ke dan le si ki ban pesasim baklai ke ni re em ngingim dan kum kata namar ka snong molai hi ke de ke ba kum ba ki juong ba ke de butlom lan ni this nam jai ben re kum ta hiru ngikran ya ke ni ngikran nak banta butlom jang ki paj ba jang ke jelahi kam tam e jang ki nang banta ki jai ben re jongi kata hi ke de ke jing ang not ba ke jing lek ke jongi ban ya kendu UBC hang tei hapo nehu kata ke de ka mat ke bang yakran hang tei bat ngila press bhang ka sai pi ngila press ba udai ban phai khmat sakit trai ri trai muluk baka exam habai dei baka exam habai dei ngila dep ban quest ngila dep ban an bu ke jingkeli la kan ka exam ka bakin pelong kandan em ke person interview ulah kan sai ba kandan be hi da ka written test bakin nu ki ba long fit ki ba pass bha kita kin yo ka kam ke jam tengah request lupa ya ki samla ke jungi bakin long ki ba pen khre ba ya kan ka exam ka bakin select ka exam nama ke pus kadang kumbashi spa san phnyo tuli ki nang thap ki la poi de ki 4,000 ni kerpa pia kini ki samla ki jongi bakin le bhai ki exam ki fair khrang ba kin yo maki ban capture ki kam ki jam hang ne hapo ka jala lajang hang ne hapo kri ki ki jongi hang ne hapo snong balai ki jongi ya ka bangi kentup lang ya bar kata ka de ki jong angnut nak liang sang samla malai pulun ke bangi lek ban kendu ya vice chancellor jong kan nihu seran ke bawan hi nak liang jong vice chancellor hi kalong bai tang kata hi kalong ba unhab ban perkhat ulo ngiru ngin perkhat hi nak liang ke jong ba nak liang ke jong office hi murok we ken kam pan phai khmat hi ya ki samla trai muluk ki jongi kam samla jong kini ki samla jong ke bri nyu tram henry ke bakong san kalong ba ngin hab ban ya compete dak ke bangin hab ban tristom ba ya ka exam ki di ban la khnang bakin la ban skur ya ki mak ke kham he ba ki maki hi kin long first preference ngi prospect ba first preference ki di ban long saya ki bri ki jongi kata hi ke diga jing ya kendu jong nak liang jong sang samla pulun menen kaden ke news ke bami menen habang keren ya kan kaman ngong baki lokal habang ong lokal kam simut ba ong lokal ka bumut be tang yangi ki nomolai abang lokal ka bumut ya ki paj ba ya ki samla jang ke beri hunyu tram khriam penar boy war ulenggam kata kedai ke mat ke ba ki di ban su thu kadang ke jing sim bakla ki ong ba le si ki su thu bakla yu tu kentien ba ong lokal abang lokal ka bumut ya kentup ya barok ki paj jang ke beri hunyu tram kata kedai ke jing temu ke jemi hari ban ong specifically ban ong be tang yu nomolai ngim sim dan kum kata bangi perkhan tang nong molai ro nemla ban su yo le kata kam ke jam hang tei hari ngi ke perkhan ya kini ki wei baro ki ba ade hi jat beriu jongi ki bade hi produk persam jongi ki bade ki men ki para ki jongi kata ke de ke jing kran sai jongi ki nong molai ala de persai pi ngong bagil habang lokal ka kentup lar waro ndai e tang yangi ki nong molai tan ring sultanat bat bahapok molai de bang lokal maknaru kini ki jat beriu bro khoi ki don lut ki song kisa ki imsuk imsang hapok sno molai ni treat lang yaki kumju kiru ki burom lang yangi ki trai snong ru kumju kata ka de ke jing long jeng ang kadur kadar jong ke sno molai